Wat hadin bagi pajba kilayo benekran markmat bat ka IM Katanat Forest ka KHDC ka Kong Magdalene Maulong bat ki officer ka District Council halor ka jing sya penjulor ki jing tung jing tep dangsyan ki pajba iklapan pau ka jing pomhun halor ka jingwan ki tegi brew ka District Council namar ka jing pomyo benekran bha bat penpau ka jing shisha haba kran syakilat patai kubor hadin ka jing alang ki pajba ki belangat ka jing sya penjulor ki jing tung jing tep kilapan pau ba kete ka jing kandu kam aji hun setia yaki berkakam bagi brew jong ka District Council kilale kalai tarik entau benai cucu kila kena ru bakaladon ka jing berngam ru iki pajba daki brew ka District Council ki batre halailat bid house bat kila dawa ban pen karya kamno ekte kinong tray na kete jaka bat banwan rapat daki batamai no tri nga kwa ban pen paw kan ka por angkat lagi ni ki brew jong snong hi broway ba nyelamat ya kan ka jing sosi apu ka snong jing po umlado ba jing cha lebeng jong na jing lebeng jong ka District Council ki suwan ban pom ya kita giding kwai giding kai ki so peram gi ye balani ko jing jong aru hi tunjuk dan nakaliang jong ngandon kata ka jing hun ka musim ko jong bat menerung ina pelong ya ka meeting hang ne ba nakaliang jong ka District Council hi nakaliang jong IM in chatro matu MDC jong lokal MDC ru bat nakaliang jong pai barung imyo galat ban jakren markmat henry angnut ya kata bangi kwa ban penpau henry ya ka ka baki kila kren mene ngi kum ko snong ni don hi kata ka musim ko jing ya perkhat bat ngi hun hi bat ka jing angnut jong kum nong song snong jong ko mlado hi bangim don kata ban penpau ki baki ki nom kwa ya kata ka jing penpau jong kum ki nong song snong jong ko mlado ba ka liang jong kum snong mlado ba yakini ki staff jong ka District Council hi batre hate polailat District Council ba ki bor ki bahan yang gilsim kya ba kin weng no yakini si sundon nakan ka area na polailat bit nang ne polailat tetang kuptai kubli sibun ai kuble ya pi seng ka bala poi ha kan ka no phaisngi te ha ka ba ya dei ha ka ba mene la pelong ya ka meeting ane po sna jengi lawan MDC lawan IM nang ta lawan CFO DCFO ACFO te ha ka bang la ya kran ngela ya ta ya kan ka jingjat ke jingjulor jong kan ka sinang umlado ha ka ba ibreu jong ka District Council ilapom ya ki kwai ya ki kai ki sotron ki so yang tra nang ta ki wei ki ba ki jingtung jingtep jengi ki nong kedong ki bang isu im da ka rep ba yo mensi ci kilo ar kilo ukhaw te ha ka ba ya de ba kan ne ka jing ya pandai mene ka jing ya kran bat ngi siam lah ngi kum kinong sang sinong siam lahun ya ka jing ya kran na markim ailat setia ya ka jing kran jengi upai ba ya ka jing ut jengi upai ba te mata ngakarpat jur ya gine kaya kibasim in charge ya ka ne kum assistant in charge jong ka bit house lailat ba subha dalong ka bala dei banweng no ya gine ki brew nama na ka por sya ka por ki saiwan man pendik yang ngi kinong sinong te ngakarpat jur ya kinong pet jong ka District Council bakin weng no si sendon ya kine kiba in charge sya ka ne ka bit house lailat kinong sinong gi menjur na ya kata ka jingkren menjur to da ka wei ga sur ngi menjur lang baro si sinong ba ki dei banweng mardor no si sendon ya kine omtang ya assistant ba in charge hanrei ya baro ki staff ki badon ti ha kane ka jingja ha kane ka sinong umlado jengi ki nam ta kani ka dukan te perbesina ka dukan te lawan wan de ya do wei kena semla ni sinong to cha sepra baduk man ya de man ya bo cikilom step ba im te ngayo bor na sina chpres ta msyara bencina te ngaru nga de ga baduk te ngapan keling usimen ban sina ga dukan te wan penprau ga jeng ngesem berngam ngat kendang de syum te ngalek kumno ngade baduk de da kendang meta kendang syum be gemta te mar gemta utap no yang tau kena bayarap yang tangatahi parbe